बहुत ही खराब लोग हैं शिलोंग के, बहुत ही खराब लोग हैं। कि ब्रिव की बसा बशोंग हसिलोंग जोंग जला मेघालया के दे कि ब्रिव के बा स्न्यू ताम ना कि वे कने के कंटीन दे मंगा ong perlo kene कंटीन ला ong da वे u vlogger u content creator hakiran san social media kum ka Facebook bat ka YouTube une ubru la kren Kynthoh ya ki nongsong snong jong jala Meghalaya balai Kren ayu Kren ngan sai thu ye phi hakane ka video kumno Kren Sngap ba page kene ka video hada benekut ngal pen Sngap ye phi ngan pen translate ye phi shak da ka tin Khasi kumta perlog ba i ka ben kong ngan thu shwa ye phi phang ne ubru bakran Kynthoh ya ki nongsong snong ka jala Meghalaya changi une ubru ultip करते kum sautik mahato ubde na ka Jylla West Bengal ka Kolkata wan kai shnesh po ka Jylla Meghalaya jungi om tang ha ka Meghalaya jungi ulej hakling borok ki Jylla ke bedon hapo ka ri India ulej na vlog leng ba ka tuk tuk pat ki perlok jong u une Briew ulej thu hak ne ka video ba pat ju yo ka experience kumba ulai yo hang ne hapo ka Jylla Meghalaya kena experience ka Sniew tam ha ka jing im jong u ulai thu ha kena ka video ngambla ban Sngap phi namar ba don ka guideline ula ban ai nga ka strike ru dan ta ka daum khwa ban ai ngala mute ya gitu gi jingkran jong u ngala pen Sngap thu phi lang ba ka jingkran jong nga kum nu u ya thu ha kena ka video ulai thu kena ka video ba one shnesh po Meghalaya one ka shne bat ula shna ya ku ve ka tan ka mut ka jakasa harut srok ulai thu ha ka video ba don ki Briew ki ba kato kan nengun kila be ya u nang te jaka u bat kiti perlok jong u ha ka por khat arab jesni ya ki phet nang te jaka u bat u te perlok jong u lai thu ba haga jingim jong u umpan ju yo kum kan experience ulai kling kling ki jaka ke ba pher tang ba connection ke benung kong ulai yo kan ka experience ba don ki ba be u na ka jaka sa kum ka jaka kabal ulsna kum ka tan ula ongru ya kena kantin ba tangna kena ka daw kene ki Briew kim la ban poison shino ru ki pen I bor palat ya ki nong wan na shabar Jylla ha ka Jylla jongki long ru ha ka video ngam kenno ya baro ki nong Meghalaya ki nong shong snong ha po ka Shillong ha kenno tang ka to kan ngot ki Briew ki ba le yenga ki ba be yenga na kena ka jaka sa ka banga shna tang shimet da ka bajing bitar ula ong ha ka video jong uba ki nong shong snong ka Shillong ka Jylla Meghalaya ki de ki Briew ki ba Sniew tam om pad ju yo gum kana experience nga one kling kling ki Jylla ki ba pher ki ba don hapo ka ri India ba hapo north east ngam pad ju yo gum kana experience kum bangala yo ha kana ka Jylla Meghalaya ki Briew ki ba Sniew tam ha kana ka Jylla ki de ki Briew ki ba shong hapo ka nong ba Shillong